Jan. Hai lam thui ren. Ar shane te ki don ki dieng ruh kiba la ani haduh ani, shane tam long ruh ki ban ïa. Itynnad ka jaka tang ba kaba long ma bha ïa ngi kiba wan nyngkong. Anyway, but we love, no, we love to be traveling, traveling, traveling. Okay. Hey. Hello, brother. Yeah. Kumno phi sngew phi wan shane ma? Ani. Ani, ngin sa ring video ne ngin ïa ïaid bha, ngin focus ïa ka lynti ïaid lade ne. Te sa comment shapoh. Praise the Lord. Ha jingshisha ngi ïa kwah bha ban ïa shon dur ban ïa ring video tang ba. Ani ni ni. Ani ni ni. Ani ym long phi u shano te. Ani shane te la sngew ba la long kum ki film ba mih Anaconda. Kham i ma da ring video bun ba ïa. Top. Ish, jan ur. Ni nga jan ur, paralok. Phi dei hangne ki ong ba U Trai, he's, you know, he's the God of the universe. U dei U Blei jong ki jingthaw baroh, u dei U Blei ba pynlong ïa kine kine, you know. Peit kine ki khlaw ba itynnad. Shane dang bun ki dieng ki siej, oxygen ruh dang full. Ba thias bha oxygen. Peit nangne shithi hap ïa jom, oh, hap ïa shu ïa ïaid. I don shapud India kaba ong utu sien de. Oh, oh, Yeshua. सिर्फ तू। Tu, hai, ka jingïakoh ring video ruh ka long kumne sharum tang ban ïalep noh mo. To, dei dei. Te paralok baroh khoit ki kwah ban visit hangne ki, ka bai rung ruh ka long kaba tad. Te, tang 20 30 wei briew phi lah ban wan. Tang ba da phi kwah ban wan ïalam ïa ki paralok jong phi kiba kham standard ne kiba kham ki khyllung khynnah te long ruh phi shane namar ba ka lynti ka long kaba khot ruh khot rang kan. Wan shooting film, wan shooting film ai shane best ma. Best bha hangti hoi. Ani best bha hangti shoot film puri de. To, paralok to ïa duwai jur. Pynlong lem ka jing, kit lem jingduwai ka jong ngi, ngi dang plan ban shna ïa kawei ka film kaba dei shaphang ka puri bad u briew jong U Blei. Te kane ka film ka la ring dur kaba best bha. Te da ka jingduwai ka jong phi ngin sa shoot ïa kane ka film ha kane ka jaka. Amen. Te kyrshan ïa ngi ka jingduwai. Oh, ka jaka ruh itynnad. Shane te ban leh ruma kiba buaid ki pynlong ruh phi, te ka daw kiba wan shane ki hap ban ïa kylla ba mut shuwa, kata ka dei ka jingshisha. Namar ba ka lynti ka long ba khot ruh khot rang. Ïa ma, nangta kito kiba, hoi, kito kiba ïaid ruma ruh ym long re, kiba ïaid sngewshit ruh ym long re, shane te. Peit ki dieng ruh ba heh, ba heh. Ngi ym dei re ki dieng, ko kumba, ki dieng ïong, ki dieng sngewkor te. Ish, beautiful place. Te nga sa kynduh ïa ki. Mynta ka sngi nga mih pimples ba heh bha. Ym lei lei, praise the Lord. Ngi la ïa poi ïa kane ka jaka katu ka natural pool. Mo, nga te nga shait smat ban ong natural swimming pool. Te ha jingshisha we are planning ban ïa jngi tang ba long ba ka khriat palat mynta ka sngi. Te anyway, see ka dei ani ka riat bah peit. Ka riat bah kaba shyrkhei shyrkhei. Ekdom shyrkhei. Oh, praise the Lord. Praise the Lord. Ne ba jylliew jylliew bha. Te ba bun ngi i ki la wan hangne, te kane ka dei kata ka swimming pool. So this is the swimming pool that they are talking about ngi i hapoh social media. Te mynta ka sngi ngi la ïoh ban sakhi da lade. Ngi la ïoh ban sakhi da lade. Hoi. Te best bha. Oh, kam da jylliew ra haduh katta katta de. Ki doh, doh, don doh ruh. Ni doh ba heh ba heh bha. Te peit kane. Ba sngew kamera jong nga ka kham sniew. Khyndiat. Kam da dei good quality. Ish, praise the Lord. Praise the Lord. Ish. Oh. Hoi, kane. Kane kata ka peit. Ani ka jingpeit shatei shatei. Ani ym dei re ba kai. Por lyiur dam tikna ra na. Ka por lyiur nga tharai kan sa mih kshaid de. Por lyiur dam shan. Ani ki doh ruh ba heh ba heh ba heh. Te ki doh kha. Kane ka pool kam shah ban sum sabon. Ym shah re ban sum sabon hangne. Ani. Tip top jaka thias bha, praise the Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ani. Ani ba jylliew jylliew bha. Ni la kiew ki kjat ruh ban leit shatei. Te. Uf, nga sngew ka mobile ruh ka la kiew kat kat kat. Mynta ka la dei ka por ba ngin leit phai noh, te ka jaka ka dei kaba itynnad haduh katta katta bad kaba la khring ïa ki khmat jong ngi. Bad kawei ngi sngewkwah ban ong, ngi ainguh ïa U Blei, ngi ainguh ïa U Blei ba u dei ma u ba pynlong, dei ma u ba shna, dei ma u ma uba ong to long bad ka la long. Bad ha ka por kaba U Blei u ong to long, ka la long kine ki jaka kiba itynnad, kine ki rukom long jong ka dei ka pyrthei. Praise the Lord. So kaei kaei kaba thaw, ym dei U Blei jongno jongno, u dei U Blei jong nga uba nga shakri, bad u dei U Blei jong phi ba shakri. Praise the Lord. So ngi don ha kane ka jaka ngin leit phai noh sha ïing. Eish, praise the Lord. Oh, glory to God. Ni ka um kaba kylla rong, peit ka mih nongmaw. See how beautiful, eh? Kane ka um ka mih nongmaw, ka tuh shatei shawa, shatei sharum. Ka mih ka um ka mih napoh u maw ki ong. Ïa kata ka lah ban dei ka tyllong. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Por ba hiar te sngewtynnad. La por leit phai pat ka dei kaba jrem haduh katta katta. Ani bym lah ong. Uff. Ani. Ka jingpeit. Ïa kiew kiba jylliew jylliew. Ani ni ni. Hai peit se peit. Oh, I'm so tired. Feeling tired. Oh, guys. Oh, ni tang kiba teri man ïa kitab ni ki la wan shane. Dei te. Oh, enjoy the trip. Oh, thank you, Samba. Hap sympas ma nga hi, dang ma nga hi. To, mynta this the way next step to learn about the real journey. Peit. Te ngi la ïa dang ban shatei peit. Ani ni ni ni. Ani. Ani ni. Ani nga lei la khih ksah. Shuwa ni wan kynthei shane te ïap let le. To, ap sha ma. Oh, to. Ap la poi nga beit nga sha jrong. Bye bye. To. Kiew. Oh. Peit. Dei kaba. Ani. Shu mutdur ma. Shu mutdur noh ka ïing jong phi ka don shane sha jrong. Phi hap ban kit khaw ki khun na shatei na sharum 40 kilo. Te phi tharai kumno tharai. Te sha jied hi ma phi. Te wei ïoh da biang beit kaba ïeit te biang beit to. To, praise the Lord. So, hap rai te jingduwai ba suk kaba shong marwei dei. Hani. Hani. Thait re shu dih ong. Hai, ki rit ki rai ki maw. Ki rai eh rai dam. Ani. Ha? Ani. Seinei ba ar. Ani. Hap shu par. Ani. Uff. Ki dieng ruh ki la put te sngewbha ban da ïaleh bha. Ani. Uff. To. Kira. Uff. Ang. I. Oh. Ni. Ai, kumtu, baba. To, finally ngi la poi biang sha jrong, sha jaka ba ngi sangeh kali. And it was an amazing trip. And peit, phi ka dei kaba jylli ïa u. Peit kathe kathe. Peit kathe ba nga kdew ïa phi kathe em. Ba pyrshah ne u kti kdew jong nga. Ka dei katu ka jaka kaba ngi ïaleit mynta. Ka dei tu jaka ba ngi ïaleit mynta. And ha ka por lyiur, ha ka por lyiur ka um ka mih nangtei. So ha ka por tlang ki trai shnong ngi ki ong ka don tang ka nala nangta, ngam tip ruh kumno re. So te ngi leit isynei palat pastor la thait palat ta Blei lei. So phi si ka riat ba ka rai eh ka rai dam. Ngi hap ban ïakhun kumne ka jingim u Blei ruh me. To. Sa mynta ka sngi te ka la kan mih sngi kam da shai re ki. Phim ïohi re hynrei te phin ïohi ka balat nangne shatei. Phin ïohi ka balat. Phin ïohi ruh Bangladesh shatei. Te to. Hap interview kine sha. Te na ka liang jong phi baba phi sngew kumno, phi la kiew shatei, phi la ju wan man ka por thait ne? Nga te koit. Phi te koit. To phi koit te. Nga te koit, no, i kai hat nai de. Oh, koit i kai hat nai. To. To. Pastor sngew kumno. To. English ni wei after jong ngi na kwah um ba em. To. Kumno thait ne, thait ne? Nga shu biang ka la ïoh ruh. La ïoh ruh. Da wan shano ka biang wei kumno ka. To. Sam eh to. Ha, nga ruh ngam thait tang ba nga la shu mynta mo. Nga la shu pang ki lebong. Ki lebong.